Ki pulit jong kamulai police station hakamit jong ka right nai tung gilayo bansei ya kawei kamet yap jong wei rangba na wa amkra ka bahap hapo ka block si jong ka snong molai rong hap silong katkum ka tulong ko bole thu bo te brio bomshem lala bani thu satya ne tip kerteng ulakan thi na ki jingker nar sapo ka wa hadian mala pentep halo ka jingja ki pulit kamulai police station khlam da pen slam kilawan poi sakate ka jaka bat namar ka jinglong jingman jong ka jaka balong kenjariat ya kamet de rangba lala bansei hadian ka jingwan poi jong ka fire service search and rescue nakaliang jong kipulen kidang penlong jing toket nak bantaban itu yo tuirang ba bat kum juru halo ka jingklat no ka jungu tu bayu ini ke balam kali